Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka jingpynbna na ka liang jong ka seng Voice of the People Party sha baroh ki nongkyrshan jong ka party bad kyrpang eh na ka bynta ki paidbah kiba shong ba sah hapoh ka Shella Constituency. Kum shi bynta ban pynïar bad ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party, na ka liang jong ka seng Voice of the People Party kan pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha hat Shella ha ka por 12 baje nohphai sngi ha ka 10 tarik u bnai ba hynñiew 2023. Kumta na ka liang jong ka seng Voice of the People Party ka la khot la wer ïa baroh ki paidbah bad ki nongshong shnong kiba hap hapoh katei ka constituency ban ïawan sha katei ka jingïalang ba la pynbeit da ka seng Voice of the People Party. Bad ha katei ka jingïalang ki nongïalam jong ka seng kiba kynthup ruh ïa u Bah Ardent kin wan ban pynshai halor ka nongrim jong ka seng. Khublei shibun. Sien kan paw pyrthei. Kiba klet ka myntoi lade. Kiba leh